yang sedang no kani ke jing syukri jonge kani ke step kamamenta hak meningkong amla kam ai ngo yu play la don kat ikan jing im jongi iwe piwe bak mjuru yangi kon samla don kat kani katayo hi baro stio habeng la ban yo ban pendap yaki program kani ke yud wi hi baro ko we ngai khulai phi baro bang pedeng so bhai phi baro na ri pastor badon lang kani apon i teman basan ki dekat community balang pastor bade ini nongkran kani ka step kamamenta ya pi ki long kme ki long pa ki heb ki barit bat kham tame yangi khon samla kabadi ka sngi kerpang yangi abangila ban yo ban shakri kani ka step kamamenta lemba ka jingkiu jongi ka yeng bakhu ka jong u bat lemba ka khubor ki pengin sayo sngo kani ka step kamamenta ni pedang sngo pha ya piru ki be yo sngo lengba kani ka YouTube channel jong ka balang ban tu blai un kurkulang yang i baro abangi saya yo ban syakri lang i blai da ka jing it bat ka jing men ka program hane ka step kalong kumne inong yalam jing rai di Mr. Iban Tailang Lingkhoi organist Mr. Dameshwar Lalu Police Dang Madwai Miss Bet Izel ke Khalsana nyo alum jing ai ngo jing pen banani general secretary ka kwaya na ka jeseng khna balang bat inong kren in the reverend in nongbri hasawin ya khman toinli lang khmat ublei ka jing duai a ublei khpa jingi ba breng ka jingu buram ya shame jisu be lamba ka jing don kat ma me jisu be jing em ki jong i simet jisu be ngai ngo em jisu be ma dar ngat ringi ka jeseng samla jisu be len na ka ni ka tayo hi paro istayo abang laban pendap ika program ki prepare jisu be gumni bat jisu be hani ka youth sunday jisu be ka step ka mamta jisu be abang sayo on syakri ya kan ne ka singi hi baro si singi dua ya ka jingdon ka lemba ka jing pinjat bor musim khod ki jong me jisu be ai ba ka ek ewan pendap ne ka bob ka ne step mamta jisu be na long ka khubor jisu be bakin tay ke jinglong mesim ki jong ngi jisu be tu khu me ginong semanta baro jisu be ai ewan pendap long po jingela mesim khu jong me jisu to so tai jeng khot khot pat namar kini baro ngu dami pan hak teng Yesus Kristus na dum tas bam chukuru amen ini sedang ke jing syukri jong ke jing ruai ke ba saus pa sau puai ke jing ruai ke ba saus pa sau puai pat hane ka hadien kane ka jing ruai an kerpat i miss Bet Izel Khalsana ban pen pule na tin jong blai bat man buru ka jing ruai ka saus pa sau puai ko try jisun nong up lang brat sumar yalam ru yangi saki jaka plang to yalam hajeng ker jong me turi ka jing ruai ka saus pa sau puai try Jesus nong ablang bron sumar yalam ruyangi syaki jaga pranto ya alam hajing ke jong meturi ko try Jesus melayap jong me ilong ko try Jesus melayap jong me ilong long ulok ilong ki jong me do ya dahalan tiba pat yang iwan angin bahaklah tu pen poi syaying ipa ko try Jesus tu pen yang i ki ko try Jesus
ko trai Jisu dosa skol yang ikikon melaku lariban podiang kiba papadok kungi medan jing isnei ban pelan haka pop dosat rui ko try Jisu hajan jong me ai ngen em ko try Jisu hajan jong me ai ngen em ai ngen wat kabol ka jong me ya ka mon jong me ban le try blakel ku ko nong pen em ha ka do tu song me go try Jisu mela ina bom jukon go try Jisu mela ina bom jukon Hashwaya ke penginyo banlet langa kamat ublay ke jingdwai ngan pensngo katu katni nak ketien ke bakhut ke jang ublay ya ke bangila ban shem naka shithi ke beningkong upol shu Timothy kelanong ke bahenreo ke dekat ke bakhat khandai kumju ru ke shithi ke baar Timothy kelanong ke baar ke dekat ke bakhat khandai ke shithi upol shikinong rom kelanong ke bakhat san ke dekat ke baar pho bat shithi upol shikinong Ephesus kelenong kabalai bat kadakon kabakhat nyo kikintien ki paong kumne kibakin show yalade yakanong rim babha yakapor lawe khnang bakin yo bat khak ya kata ka jing im kabalong ka jing im kabashisha Henry kata kanong rim baskem jong ublay kayaine kabadon kanika shap utrai u itho yakita ki balong ki jong u batu uway pa uway baro ubakhot kerteng ya ka kerteng ukris unkin dia no na kaching bamhong Taru ngadaya pin khnang banyalap yaka gospel om hakabalala pintip yaka kerteng ukrisken yo bangantei hakanongrim jong uweipan ba ukris unshong dakajinget ha kidono jongpi tu ublay unkerkhu yaka populi bat shashko nakaktien ka jong u inyelit lang kman ublay kijingdwai Kukpa jangi ubahabneng ngimla klem dapen pau kajing sngongo yame namar kajing kajing isnei kajing dornengat kajong me lembat ngi limba kini kisngi ki por ki bele ya no jang kajing im kajongi ngi aingo khamtam eme bamela kirkhu yangi kumki khun samla ki jong me hakabamla ai hingi yakni katayo le akmen kajongi kumki khun samla
naduk bas dang kin kutrai haduk kin gasngi ka pamenta ngi ai ngu eme ba mela ker khu kin kutrai yeki program ki ba pher ka bangi liyo ban shimenta naduk ka jing seng play kin kutrai haduk kin gasngi kin kutrai bangi yo ban ya dan ya ka social gathering kin kutrai bangi la pin kut ya ka tayo ba haduk kin gasngi ka ba kraw ka ba kentang e ka jong me bangi yo kin kutrai ban rakhi ka youth sunday gasngi utrai ka ba kerpang ngi kin ki khon samla atrai ngim la klem da ai ngu eme mar me ai hi iwe ka met ka phat ka ba kot ka ba khya me ai ngi ki khon samla ka ta ka men sim jong ka jing shit rem ban shakri ban pan buram ya ka kerteng ka ba em ka jong me bat ban shim ta shit rem ha ki program ki ba pher ya ki ba ka jing seng samla ka la bo ngi ai ngu kin kutrai ba klem ka bor ka jong mi kan kutrai nginom la ban pendep ikini ki program ki jongi de tang de jing isne ki jing lam linti ka jong mi mengila ban pendep ikini ki program ki jongi mengila ban rakhi ka ne ka tayole akmen ka jongi hadu ka ne ka sngi ka bakra ka bakentang e ka jong mi atrai ngi aingu eme bakat ne kan kutrai me penla iki ki jat ki batlot ki jongi ban yo ban kiu sha ka yeng ka bakhoi ka bakentang e ka jong mi ban shakri ban penambu rom e ka kerteng ka em ka jong mi ha ka bakum ka ne ka sngi kan kutrai ka sngi ka kerpang ka jengi ki khon samla ba ke leng ka sinot hi bar ko we wat ka assembly hi bar ko we ngi ban rakhi ka ni ka sngi ka kerpang ka jengi ki khon samla ka nungi dap da ka jing smoke men ka nungi dap da ka men sim ka jing shit hem kin ko trai ha ka bangi yo ban shakri la lo ya ka kerteng ka ba em ka jong me ban pen kraw ka buram ble ka jong me ban pen kraw ka kerteng ka badan bor tam ka jong me atrai ha ka ni ka por ngi ai ngo eme bangi yo ya ka ni ka lat ban yo ban shakri ha ka ni ka step kin ko trai ngida dwai ba men isne men kirkhu ya ka jing shakri ka jongi naru bas dang hadu pada wana jangka kirkhu ka wei pa ka wei ka benta ka bangin yo ban pendep ha kan ka por ken de long shisha kan ko trai ki balaya lam do men sim ba khoi u jong me ken long ro kan ko trai ki ban padiang hun ha khamat ka khet ka jing isne ka jong me kirkhu ya ki ni ki ken tien ki bala puli na ka tien ka ba khoi ka jong me ya ra pat ai bor kan ko trai nge bingla ban smo thu kan ko trai ba kum ba ka thim jong ka youth sunday how new snem u jisu ka nong rem jong ka jing em ka jing ya rap ingin nama kata bagi la ban smooth ho kan ko try bangin bo ya me kan ko try ha padeng chong ka jing em ko jingi ba la dangi man ik jing e ki jing tanjo la dangi man ik jing pang jing stom la dangi man ik jing janjar ki jing em ko jingi nginum kan ran din kin ko try henrengin yo ban mat kin ko try ka jing kar khu ki jong me namangin te la ka jong ka nongrem ka jingi ha ka kerteng ka jong me bagi la ban jeng scam kin ko try lagi wan ki jing e lagi wan ki eriong kin ko try nginum kan ran din nginum ha nginum kalon no kin ko try henrengin ya ka bor ka jong me atrai ngi tu dwai men isne men pen ko boring I wei pi ki khon samla I long tang ki samla ki batlat kin ko try shibon kin ko try ki jing e ki bang shema ka jing em ka jong kin ko try and ring it away can go try bom sim ba khoi u jong me on trei la lo da po jing I wei pi wei can go try bangil ha can go try ban long ki ta ki samla ki ba me hi try me pen ko boring I do sim ba khoi u jong me mingila ban ya ta ka bor ka jong me mingila ban pen dap ki kamram ki jong I dan ka jing ket khle kan ko try la ki jong ki yeng ki sa la ki jong ki aka em lang sa lang bat kham ta me I dan ka jing ket khle la ka jong ka palang kan ko try isne kan ko try ban ya ra but I boring I mingila ban pen dhlon ka kam ka jong me mingila la ban treasure ram ka kam ka jong me but mingila la kan ko try ban pen ya re kalama ka gospel ka jong me kham shit wrong but kham shit wrong kirkhur kan ko try ki nong lam ja ka jing seng samla ki baran ka benta ka bakra kan ko try ban ya lami ki khon ki jong me ya ra but I bor ki kan ko try ai ki ka jing sta jing shampang ai ki ka bor kan ko try bikila ban ya lami ki khon samla hakalin di ka jong me bikila man snow tho kan ko try ba klem me nong rem ka jing em ka jing ngenum la kan ko try ban yeng hasla jing kan tau ka berdhei ka badam ti ki jing e ki jing le ka berdhei ka badam ti ki jing snew sudah kan ko try ngi dan kam kan ko try na ma ka ta ka jing ban tham hai bor ko jong sim ba khoi jong me bikila kan ko try ban em ka jing em ka pa pen sngo bhai ka man ka khoi ka jong me atrai ngi shu IT ka ni ka pori bar ko we ka jing shakri ka jing hoi lamba ka jing shakri bar o bangin yo kan ko try kin long let bar o kan ko try ka pa ptiang ho na ka mat khet ka jing snei ka jong me ba kin te long kan ko try ka ba shit rem kan ko try ba men sei shi bon ki khon sam la kan ko try ba kin sngo hon kan ko try ba kin shu shong ala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki hen re men kran ki to onot ki men sim ki jong ki kan ko try ba ki la ban wan kan ko try ba ni snok ti lang ban ngi kum ka jing
jing seng samla kan kutrai ngila ban pen kra ka teng ka em ka jong me ngila ban ra kalama ka gospel ka jong me ban kin tiu na me ka buram blai ka jong me bat ngila kan kutrai ban nong ki sakhi na ka banda ka teng ka jong me ho chicken tien kan kutrai ngi wan ni ka ban boti ye pastor kan kutrai biran ka benta ka bakraw ban sa me ka khubor na ka tien ka jong me atrai ilang tang shakri jong me kan kutrai ka jing ban kre ka long ka jong I ka mu briu kan kutrai re ka jing ban chanai ba ka jing ban sle ka wan ka khet ka ji isne ka jong me tu isne kan kutrai ban ko bor I man sim ba khoi u jong me ba ka wei ka kan tien ka ba mi na ka shintor ka jong I kan long kan kutrai ka jing bam ka ba kan chaman sim ka jong I ba kan te ka jing long chi im ka jong I bangin la ban mi na ka yeng ka ba kan tang ka jong bangin ma chi shai ki jing kar khub lei ki jong me om tam ngin chi yon pendep ru kom ya kan ka jing shakri ka jong en rengi bo ti ke e paro ko wei pa ko wei ka benta hakik sang di ki bran por ki jong me drai shim di kan ka por ko dang sa lem kan ka jing shakri hi paro ko wei ngi bo ti ngi shania ke e paro ha ka jing lam ko jong men sim ba khoi jong me to sngo atrai ki jing to hai ki jing khat kar par ki jong ka nong pop to ma pro kin ko trai bat klen no shibon ki pop kring kang ye ke ba me ju shem ha ka jing im ka jing I wei pi wei ki ba ju ai le ban pen sngo si ka mon ka ba khoi ka jong me na ba ki ni ba ro ingu I da mi pan ka jing nge ha ka kar teng ka jong trai bo nong pen em jing yu Jesus Christ na do man ta shrik pam chi khut ro amen ngi pen pau ka jing songo I miss Bedizel ngi khasano ya balayalam yangi wang pen puli nak ten ulai bat kumju ru ha ka jing duai tu ulai nang kur khu yapi bat nang kur khu ru yapi ka jing shakri yapi ya kam ka jong u ngi pen pau ka jing songo ru yaki da khot jang ka kwai je seng samla ki bla yalam yak tu jing rai paran sem steng kan ta shwa ka jing seng ulai nang kur khu yapi ha ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong u ha ka ni ka por ka mamenta nyo no ban lumi ka jing ai ngo bat hadim adap lumi ka jing ai ngo an sko ba ma kan pat I Mr Case ding do ban but du jing duai kan tang ye ka jing ai ngo dong ni duai au blei berkupa jong iba beneng sajisin pat ko kan rat bingi wan khamat jong me akan ga step ka bang ga step ka sngi ka bakrau maka kan jang ka jong me ai ngu ye me go trai bi ye ke jong ron kar ka jong me lambat ngi lang bagi sngi bagi por baro ke balej no ak jing ba jongi ai ngu ye me go trai be lam ba jong ga snam sajisin pat ko trai be kum ka jing seng samla KJP assembly kala pen bej pat ye ka bang yo ko trai ban pediang ya kayut week pat kayut Sunday ha ka ne ga snam arpusan kun ta ko trai bi ngai ngu ye me ke jonon kat ke chome lambat ni kum ke kun samla ha ka bang yo ban pendep ya ke program ke ba pher leng ba kayut week bharo shite yo nadu ke jing pli ha ka ski ka banengkong barkom jogo trai bagi program ter bang lapan kut ko trai bi ke yo baro ka wehi menta par ko trai bi ke step sajisin pat ko trai bi ni ai ngu ye me ba me penyo pat yang ko trai bi ke step ko phanai ha ka bang yo ban ya shakri lang ye me leng ba jong ke yut Sunday ha ka ne step trai bi kum tangi wan khmat jong me man kar pat ye ka bor ke jong dor kat ka jome ke sach bor ke jome ka jing rap ke jome bar ka jing kar shan ke jome yang ge kum ki khon samla dokar khu ko kan rat bi bat pen kan tang da ka bor ka jong man se mo khoi jong me wei pa ko wei ka ban ta bang yo ban pendap ha ka ne ka step kan long ko trai bi ka diang hun bar ka ba sham so ha khmat jong me kar khu ko trai bi no do ke jing rwai ro ki jing pulin ka ktien ka jome barkam tam ko trai be sa shi phang por ngin sios ngawi ka khubor kabalong ko trai ka khubor jong kayut Sunday ha ka ne kastam trai bi ngi duai to isne ban pen kentang neng kong ko trai bi pen kentang yang i kum pai lang jome ko trai bi kum ki khun samla bat baro ngi don lang han ni hai ko trai bi ko bor ko jong man se mo kho jome on yo ban yai lai lo jang po jong i kanang bangi laban yo ban pediang ye ke baro ka bo shakri jome upet bat kan long ka jimbam ka badai man sem abangi laban i hait na ko ke sngi shawi pat da ka jingkar khu ka jong me ben kan tang yo lo jong shakri jome
Uban sayang basta sami ka kubor jong ka tin yut jong ka tin jong me ha ka nega step. Hai ka try ba ka jong pengkre ka jong syakri jong me. Da ka jong penjarai ka jong me. Pagawai ka kantin ka ba mino ada ka sentor jong syakri jong me. Kan long ka jong mentoy nak bata jong ilang baro. Bat kan long hi ka bata penskam naga khet jing isne ka jong me. Ni wan pat ko try bi ngani ka por ban ran ra ya gene ka jing kerku. Jing ai ka jong isya ka kam ka jong me. Try bi mi I ko try bi lang ba jong ki mi ki pa. Ki ba ai ko try bi ya gene ki jing ai ngu I ka bangin ai sya ka kam ka jong me. Hot ko try bi ki long ka jing kerku. Ki ba bun sertap ko try ba mela kerku ha ka ci em. Jongi jong ki mi ki pa ka jongi. Andai kendiat ngi wan ra sa ka ni kam ka jong me ha ka ni ka step. Try bi itu isne ban pen kentang ya ki. Balaki long ke barit ndai ke man krau ba ke man dap kar hai ka kam ka jong me. Bahaba ka jing iseng samla hang nu hono bagi panon kam ya ki. Kenlong nak bantaban pen krau ya ka burong ka jong me. Kerku ko kendan bi ye lang ba jong ni ka ski ka badang sa baro. Ya IT ki bun bol jong me. Kum jo ko try bilang bagi program. Jong ni ka ski ka badang sa ka kubor ni ka tin ka jong me bar kiwei par program ni on pendep. Kenlong ko try bi ye ka badang jing pensat bor ka jong me sem khoi jong me. Ben kentang ngilang baro ha ka ni ka bor. Ya IT ki bun bol jong me. Diang ye bangu da ma pi ke pop baro. Na baga kateng ka jong Jisu ngaduai. Amen. Ngi penpau ka jing songo ye asan general secretary bla ai ka jing penmara preng jongi ngi penpau ka jing songo ru ki osis ki bla lomi ki jing aingo makum juru im Mr. KS ding do bla duai pen kentang ki jing aingo oi ngai khuble ru ki Mr. Balmi but when he have kana bla pen songo preng jongi ya ki sul jing tem bap pen omi ki mensem jongi tu boleh un kurku ya pi baro bat jing seki ke jong pi ya kam ke jong an ga por ko mentang ya sngono ya jing rai kerpang na kwa yang jeng khna balang perstuan mawro
ngi ai khule bat ngi penpau ka jing sngongu ya phi ki hap khna ki baren ba pilap pen sngo preng jonge ya khubor hani ka step lamba ki jing roi ki bathiang ba pila pesngo preng ki jonge ngoi pha long sha ki per sara jong ka balang ba pipu ka jong ki rong ma tu ble nang kurkhu ye phi bat kumjuru ngi ai khuble ki ni kwai leader ba plot ki por ki jong phi ban pen hi kai ki ni ki jing roi ki ni hap khna ki baren kumjuru ye ki me ki pa ki bla yai pa bat kentu ki khun ki jong phi ban kiu sakayeng ka jong ble bat kumjuru ban yo ban hi kai ki ni ki jing roi tu du ble unang kurkhu ye phi baro ba kumjuru ya ka jiseng khna hi baro kawai hakne ka por ya poi no sakawai ka menta kata ban yo sngono ka khubor step hane ka youth Sunday ka menta apreng jonge ngi don i Reverend Pastor E Nongbri Pastor sei sen pediang song bhai phi ban kum ka je jingpen itu i Pastor Isong Isa ha Nongstein ngisu kalenti ka jangai i pejru i potli ki balang ki bahap apo ka district Nongkharai bat apo ka presbytery Lingam nga karpa i Pastor ladai dang don ke bang kin kam pen itu linga karpa bai in subaban le kata bat kum ka jing pen khre haneka step ka mantra bangin sayok sngo yo khubor lamba i Pastor ngia snok ti lang na ka jing roi ka balai spa sau ko a ka jing roi ka balai spa sau ko a ha umau siang mantai min sim jonga wat e ka nongrem kraw ba yai ne ban pen shong ya la de ka jing roi ka balai spa sau ko a ya la ti ha wa jing yap ngam shep ding mau si yang scam u try ha ba ki el yong bun jan show la men seems why don't blame ha po deng ki blame ba kum u blame jong gi u bas no bang ban ma ei bas no Brayam Jong Gi Om Junom On Bat Snow Si U Kam Hon Ban Isnei Lakan Nukan Nungi Jing it to play. Vice Chairman Jongjing Yeseng Samla Balang Hangneha Mauro Kinong Ketkam Jongjing Yeseng Samla Hangni
Pastor London beri pastor in charge jong pidong ki badan bok bepidang yo ya pastor badang long rang bak pedeng wah pastor kidang ya mare serum seneng ke long kemi ke long pa kabang kwa ban ong kerpang kita men basan bi jungi ki balong hasnda ya ki pastor ki baju arab bar ki baju kit ya ka khia ka son jong ka balang rengkat bar ki pastor ki por baro kan thup ya ki dekat jong ka komiti balang pen pau ka jing ai khublai ya phi baro ha ka kerteng utrai jungi Jesus Christ ha ka ne ka yut sondi ba ka balang kayo ban rakai pundan burom ya ublai sya yang ngadon jerho mulu mala jing ser rendang ya sya ban nga kalong kasin ka baar mangayo ban rung hakan ka jing mane jong phi mo am kan mau sus nem katno badan ngajing seng slok pastor ngalayo ban rung hakan ka jing mane jong phi ban menta ka kasin ka baar aga jing sisa ka program bala penbaik nga mut ban kran bitang habalang penthor selendan yang menyerap no yangi ngam jumlin pastor ban kran arsin like no ka jing sengalap ong to trei laga trei sai ngaru ngap diang hun no egata te kat bala snei ngan persang hai bor baret charman no yalam milapen sengau khendiat sapang jonga layathu ya ka basisya ngadon hakanong karai district ngadon sipautli ki balang ngidon ru artli ki balang tenat kumbasautli ki kentoj balang henrei ka presbytery kala shania aru yang aban yarap sautli ki jaka ai sakramen kalong kapor ka ba khia bham ta kasnem haban yabe man pendap ya kini ki jaka bari ban pendap pendap yang ada jingkemen ban dan bat pi hakane kapor ban yathu ya phi ki khon jong ka balang hangne hak balang mauro naga banta ke jingtip ke jong phi ya ka ba ngingi don ngitrei paro ki nong mauro hangne ki tip hai pastor SR nong room bala lek nok mo ya tip ha pastor nong room itrei haga jaka ka ba ngingi trei menta gadan go ge jing ja jing tu khana kamdei ka tu khana ru ka jing ja ba shisha udan we utomen ubadang long khasi haga por ka ba mai dang trei badme utomen ubam jutre banwan kristan rei suki daga jing trei stom teman besan bat pastor ulakala kristan no along abas ngutunat ban tip sepang jongu buang lada klam ka gospel ngaladai bandu ya ka jing emu Jesus Christ kata kalau ngajing pla jongu ne utumen wala sa slem ha ka niam khasi ka bodan ikan mau yau niru mo kuli yau Einstein sar pela jutip ya ka nong rem lana ka meaning lana ka jingmat jong ka jingem neo scientist ru jupap em ngam tep te don sipun ki ki ba ki breu jong ka perthai ki ya keli saphang ka jingem ka bangingi em badbun kim yayo ya ka jupap bad namar kata ka team jong ka youth week hadu ka youth sunday ka kren saphang ka nong rim jong ka jingem tip ngi ki balai skriblai baro si kata ngi awat ne mata ka nong rim kata ka jingkeli ka ba ngi dan kam bania puson haladi simet hakane ka step ngakwa ban yalam jingmut katu kadni naga banta jongi ki badan hakane ka por naga
Gospel Yohanes kalanong kaba khatsau kadekhat kaba nreu nga ubalong kalenti ka jing sisya bat ka jing imde kapadeng kabangabu akhmat kalong ka jing penbana ya ka jing penem kila bandon sibun ka jing duna te ini pastor silengdoru dari classmate ya nga ngai insa ya ka jing syai ka bakhambahan ka banta jong pi ma ngin bersang ban ya pet ya kana ka dekhot kana ka dekhot kat kum ka gospel Yohanes khat sao ka nong ka dekhot ka ban reu nga ubalong kata ka lenti ka jing sisya bat ka jing imde Jisu kren ya kani hawa udon ha ka partai na pedang kisanran don uwe upam sengau sapang kan ka jing kren Jisu pitep batau de Judas klam yo sengau ukraina yo Jisu ya kata ka jing kren ka bala kren nga ubalong ka lenti ka jing sisya bat ka jing imde Judas yo sengau ye Thomas ru dang artatin la jutip yu do artatin nga perkhat ya kena gadukot balai penyaso ya kinilai teli ki kenten hakaju ka sentence nga ubalong kalenti kada ka jingya jungi bat kadai hi kana ka jingya jungi ka baki bru ki ithu langi poi beneng neng impoi Wei teman besan bala khlat no wong kumni wong metip nem kajingim Kristan dai ban saindur yaki arteli ki jingjat lenti la dalek sa penengru lek da kajing tibreu la dalek sa dujakru lek da kajing tibreu kata ka di kajing ong jong wei teman besan rang ba bala khlat no kalenti ka pensisya yang ikum no hiya Ujisu habakren hakane kapor ong yangi kane kalenti to yat pinang nemo klam kadau udah kadau banga ngalong kalenti te pi haban yat danga ngimla ban yat marwe haban yat badu haban don badu mau long kalenti ladang yat syarut yau kamut ngilalai habiat dau Kata ka jingmut jong kana kalenti ka pamau kuren. Ulang kalenti, umdei unong kadau lenti, handrai udai ubay yat lang dakaju badu. Nga kampan langkot kandiat ngayo nga bam ka por sibet. Kabaar ka bakren hakaju ka sentence kajing sisya. Don ya kali ay ta kajing sisya. Kajing sisya kalong kabasisya ngi kikasi ngi ong kabadai mo ngi ong kabadai kano kabadai kadai kata kabasisya tehenrai katkum kajing syam hakiwai pat kirukom perkhat kataru kam pada daimha Pilat hakapor babishar Jisu ang kumno ka kata kajing sisya Kat unong sensar ka himarum udang kali ka kajing sisya tela dale pop kinong rom un bishar kumno memem tip ya kajing sisya ong Jisu rengalong kajing sisya ki filosofar ki ong kumni ki balong met materialistik ki bayok ta ki bayok teba kita kimlong ki basisya Andrei ki bangingim yo kita kilong ki basisya kabamut kare kamensim jongi kalong ki basisya kabamyap kalong ki basisya kabane jiunam kalong ki basisya kabamput kalong ki basisya kata kadai kabu Jisu hikai yangi hakane kadukhat para bangai bit kom ki dekhat jong kabalang
ki khon samla kham tam ngiya ha kana ka perthai ka padon sibun ki jingkli bangin yo jubab lada khlem blai ta jenjar ban yo jubab namar ka bible ka ladep ban yo lut hangi ya ki jingkli ki bangin dan kam ban yo ya ka jubab Hoi ni poi sekene ka balai ngalong ka jingim kham jrong kana khandiat wang ngalong ka jingim de ngidon kam ya ka tenrai ka jingim u Yesus Kristus ka jingim jonge iwai long kami teman irwai atau jingirwai Yesus kan mau yang benang long niam kasih man kami dah boyok thia utau persa jongka ulak long Kristan naga jing long Kristan ulap hai biang sekaniam kenya te kata ka kiau jung upade ka itenat bahaya ka jing em jong ki Kristan ong ya persangin ya kala Kristano upade umkwa ban kala Kristan namar yo syu ban em ka jing em ka balai luj ula dep tep tu long Kristan teng te tai kiau man kami irwai atau kejingirwai Yesus kan mau yang idanang bahatik nawas dang hadu bakut hagawai kami to persau lalik sengap irwai bom nang tho nang puleta te menstep ila kali ong menin pirwai yero ya ublai yang hot ialam jingirwai pastor JR Sangkeli padiu I pastor JR Sangkeli menoro di besang ni mau ro sing ni ti ialam jingirwai pastor JR Sangkeli pastor JR Sangkeli jia kendu menoro te to persa mla syak ya kata man kesengi man kamiet irwai ta ka jingirwai man ka bayo thia irwai ta ka jingirwai hagawai kesengi ong to persa ladap himut ban kala Kristan habret lut yakine baro maka don kata ka jingai khasi bakawai naki jaka mo kawai naki jaka ka ying baker pra ki khen bakata ka dega blai ki yamane hang ta telada pila kala Kristan kamut hap ong yakita men besan ban klauno yakine ki blai baro mar kiatan sat ikitu kiteng amasi kiatan sat ikitu kisner siar bat kiwai hang ta te kia kenya kia kriam hakata kadon kawai gajaka hakaying kabak syong sa do hablau lut yakine baro habret lut kitu ki kra baro taga kami kata ka kiau jung dang step hakawai kesngi ilapun khuit par ya kita baro te layalam I sekabalang lada priang kapalang hadin bala priang kapalang kintin ke baki keren long so tenat bah ong ujisu ula penim yang so tenat bah para bangai be ki khon samla sinrang bat kentai ngidan hakajing em ka bau blai ula pen kup pen phong yang bat kane ka jing em kadang don ban ngi menta bat ha bangi syakri ya ublai ngi syakri kat bangi dang la ban em kakchen ka jong ublai ya thu yangi bo Yesu u kham krau bani unu hikai bat ulong utun rai ka jing em klem ma u ngi long ki bayap bat klem jing kermen kita kharu teng teng kini kiniam Hindu so sarong bahasa pangkata kibadang im ka niam ka jongki ngadon kinu hikai be hikai ka skul ka jongi de ikhar musulman kibadai na ka niam muslim upule bhai ka bible badman ka por be kendu yang au kwa bha bania nia ngakli ngong pilatip lut phang ka bible wong ala pule ka tukat ni ngala pimpat pule lut tempat long ye tang mga syo pi tang ka wai
sabar no Chris ngimdan ka jing penem ngawan bakinyo ka jing em bat bakinyo kerhai ya karu tiga jing keren jisu kisau tenat ba kaba im kaba mot kaba khi kaba ya kaba tre kaba dang long ban penan kam hakanika perthai singi kaba ngi em ka jing em kawan ra ya ka jing kemen don bosiusi ya la ka jong ka jing em don dai don ki ba kemen sudah ka jing suk bat ka jing thmu khalam ka jing em ngim la ban thmu ai ka jing em ka tu changi ka pan thmai ya ka jing em jungi u jisu om tang ba u ai ka jing em u ai ru ka ru kam kum no ban em wang kum ne ha ka chithi she ki Philippi toyo ya ka ne ka jing mot happy ka ba long ru how Chris jisu waya ka rukom kum no bangin em ka jing em namar kata ka kedau ya kilai teli ki jinglong bakerpang jongka kilai teli ki jinglong ki bakerpang ka wai ka de jing em how Chris ka baar ka de jing em shau Chris bat ka balai ka jing em bad o Chris saya kan mau itamo ka banangkong ka jing em how Chris kabar ka jing em shau Chris bat kabalai ka jing em bat u Chris ka jing em hau Chris kalong ka pedeng du ka center jong ka jing em Kristan kabala panyasok ban penlong ka wei yagi bat u Kane ka kedeu syai ha ka jingkela ka jingem na ka jinglong barem sya ka batmai balapan kelayu da kata ka jinget ka paudan ka jingi bat ubalayo ban mat yau men sembokhoy upol wang kumne ha ka sti sikinong korin ubadon hau kres long jing thau batmai ki ai ki barem ki ladu no para bangai be late song lang ya kane ka jingem ka bangidon ha ka jing hikai u Yesu Christ kidon katukan neteli ki bangakwa banbu yang i ne ka por barkata ka jingem ka badon how Christ mo ki ai ki bangi ngidai ban em ki ai ki bangi ngidai ban le ki ai ki bangi ngidai banyak sa cha ka jingem ngakwa ban ong ya ka wei ka banang kong ka bangi yo i ka dai ka jing burom mo ada ngimnang ban burom tu lai i lupa ubru klem akor ka jing burom ka jong ya ki wei nang ta ban im ha ka jing suk klem jing ya ka ja maham ya gitu ki bajai pede don ki bru ki im jai pede klem trei klem kta nei ni oba ki khana school ha klem trei stom kum no kin ya pas ba ngala julong teng u wei ne ki no interview ya ka school ka banging dan ngai snei ba yang pastor pi laan em banyarap yang i banyarap kum no Ông pani rablem nei khun jongi ngai yo kan persen sau phusan ông em NCT im pediang sau phusan ka e thante bangin ya pen khanyan habya ja ka hok tekine ki ai baro ka mi namar ba ngi long ki bam tristam baro ka khasi jantia ka ai ka baki yakhi menta ki yakhi spang rocks lada umran nong di saya layu umat dia di tu madan kadai kane ka bangim padon kanong rem jong ka jingem ka bamangi kum ki khun jong ka balang bon sin ngi liat
we unong apply ka kam chukidar ka college ka bangingidan di kena samlai akali u pilaju melinteng ban di yakinu kinu jing di basniu ong hoaj ong abalai pilek kum tahu ong aku amat jisu ong wat mat habala deptip ke basniu tu balen na aku asyu nei Perawangan bayi kata kerja jing dan kam ke bangingi dan kam banlong ki batrai stam. Yarap iki batalat. Pitip jinglong tenrai jongi. Teng yalong kapnap. Teng yalong betu. Nyaban yarap lem yaki wei. Dan wei long kemi pun yang ngamenin ang pastor ngan keren art kat sauterik. Pinyarap yang aban pentok lem kawai ke jingkren ai kimat ngong atom lelai serap. Nyaban yarap. Kada ikam jongi mo pastor panyarap. Nyumla aban sukun taik nok mardor. Kataru kada ke jing besate. Nem dai se. Taru kada ke jing besahi. Yarap ya kiwai besai la de besai kiwai. Yo bam nangi yo bam naita yo bam sakiwai ro. Oh jing besah kalian. Long kibayai sya. Iway tumen besan yung nga ang mula juat dawai lok junga seni grims tong da pilai chatai tang kawai ngan ong yepi long boyai sya kajia sya kumta habya sya kwa jing kwat mo habya sya long ki basbun mensim nem dai ban sudah subun than ru long pop mo khap nap than ru long pop have done adjustment. Long ru ki bakamen. Iway kun balang jungi ilakan ria sikaway ka balang. Iyaj marway ida iyaj bahat tip top. Tede yakren ru bangi mlong yakren syo. Yakren mikitay gibo pop mlong. Lalong khoj bahate mtre syo ban yakren bangi. Tengok tom lelei. Ngin siya kandu hiya kawai kasingi. Te kata kada ke jinglong ka jongi. Ihaban kemen. Pendap yang ida ka jing kemen. Ublay wa yang ida ka jing kemen. Ngiem karena pusne maka pertai. Balay ngin bu nung syun ya kiwai. Balay ngin ya bisini ya kiwai. Em haka jing kemen. Em haka jing suk. Kata kada ke jing em ka bangi ngidai ban em. Langiduk ni kerduk kamper. Ublay ulabu bentah yang ini. Langi bit ni start melelai. Ublay ula bukum tayangi. Tilada barok kini ruspa ate manusia bani rap igi baruspa. Lada barok kilong ki baduk te kemut buai bani ai belai singi. Kadai ka jing em ka ublay ula bu bakan long balance na ka benta jungi. Nanta ka weipat aingu habaro kijing ya kendu jong ka jing em. Teng ni duai tang haba kemen syakriblay tang haba koj hidan ko wei jing kisam la jungi ngam tip hang ne la kan long kumta na em ong te wei samla ong store na smart ban le jing seng ngas ngau tanat ban sengap ya ka bible ya ka jing hikai ki jongka ngas ngau tanat ru ban le sim benta ki jing irwai Tenre don yu wei jing ibang ong ya tulem kin ta jing ong te da ya turu so dengan ya turu ka tan te ikli kum ne atau la yo pediang yo ben sim khu dang lai luj ne ben em na da la yo pediang yo ben sim khu dang lai luj ne ben em ong apule ka bible ka ya tu kum no Klam ka ketinu belai ngim long ki balai luat. Perawangan behit. Ban syak sensyar hau manusia berkuat kalong ka bajuat paha ki samlajungi. Namar ka don katu ka jingkwa badang pendep suai ki waipat. Tengin duai bau belai num penio yangi ka bakum kata ka jing perkat ka babakala. Bau manusia berkuat jong belai unyo ban ya yalam lai luat yangi.
Berkata ke jing alam ke pamu alam ke penlang yagi ki khun ki badap renyang hau Kris. Wat lendat yang mensim berkhun. Kawai pat tenju iki baro. Dipen pesan tang arti phun yang ngap story rap lem saya nga. Ngonga kai belajar pesan. Khun jonga ula rung sha kawai ka balang. Ka balang ka kilang kaltik type. Kiba pediang lut baro andre ki pen kain kawai na ki doktrin. Kejing hikai ke baki hikai kalong ngemla ban question. Yang pastor pihak kali kat baman melelai yaki itu melong. Ela benyau ha. Tila bot syata umuan yingsu. Onga toh habalabot kampadai hibingin yatur tanah kasau kesian ap ya kepor. Berapa ngan bisa yaki baro kaktinu play ka hikai yangi. Kidon hakini gisngi kijing penkia. Blay hakaktin ke jemu hikai yangi. Yit nang no kawan. Kata kada kijing hikai ke pengiyon kaktin blay. Ban laj im ka mensim yit nang no kawan. Berapa ngan Bat scam ya kababha. Kier ya kabasneo. Latangin pule hakashiti benang kong stesel ni. Kadukot baar kat ar du ar puar. Nang ta kaba ar nakani kajing im syau Kris. Kajing im syau Kris kadai kajing IT mon ngau bha. Syau temo. Kajing syakri kajongi, kajing IT kajongi, kajing pendam kajongi, ban pendam hok kela ke kamram, kom kisamla, kajing syakri ya ublay. Kepertai mentah kedawai kisamla. Lada kwa ban penkala ya kepertai wat ong ya kikimi kikpa tu penkala mai pai kan kepertai. Habang mangi, habang mangi. Lada kwa ban penkala ya kepertai hab penkala mangi. Samlah. War kena syu yaki kila dah bihat kapor jongki ke basuk ke bakamen. Kapor jongki ke badap ke jing bahas sudah. Umdan ke jing tharai sni umdan ke jing bisini. Ngihapan periang kumta. Kila hikai kila penhe kila pensan yangi. Bad mentah ke kamram jongi la dagi kwa berwan ra ke jing kela. Para bangai bayit kum ki khun samla jong ke balang. Ngidan hakakam jong ke jing syekri. Hakawai pat kaliang hapa IT pat show blay ya kena jing em haka jing syakri kalau ngipen pai no biang te show blay ya ka jing em ka bau ai kalau thik kum bau blay kur khu yang ngiyo thit jan ngiyo thit khau ngiyo thit bam ngiyo thit nadong serong ngin ai paru se ka jing ai ngu ka jing em jong ka jing syakri kalau kum ta berapa ngai bayi Kalong ru ban IT ya kamon hau blay. Ubalayap ban mi pat na kabanta jungi. Kajing em syau Kris kadai kajing kongu. Kabawan ra ya kajing ya day baru blay. Bat ban pen pau sya kapertai. Bangilong gibala map Klem siudor. Karena bi siudor ya kading pena. Don bala siudor kading pena. Mdan iwairo. Ngilong kibala map ngiem kibala map ngiyomad kibala map mdan kamban siudor daka jingai ngiyop diang yaka daka jingkala bamut ngiyop diang yaka daka bakongu bat naka bantau blay ngiyop diang yaka daka balong ulok Yesus Kristus. Mana bakwa ban long lok. Ulok temo hawya ya kedum. Jisu kwa hukum kita. Dan kisah melajungi ki bakwa ban ya kedum bad Jisu hawya lanti. Ulok te. Ulok dah hawya ya kedum semua palat de. Jisu kwa yang ikum ta. Ma. Ta.
kebalai kadu yo ngaslem sibet mah ladan kut kepor jongi kajing em badu kres kadai kajing adai kebalong praktikal kajing em kajing hikai ka ketinu blai kapan i bangilong ke basya skor ya ka ketinu blai balaban syam baru bala penkelai kajing em jongi daga gospel uji Yesus lapan kelai ya kajing em kajongi na kajing long bapop kepala julong baro sikata sya kajing ai kebadap kerhai kajong ublai da kajing ya dai besimat kajongi baru ublai balapan kelai ya kamet berkamen sem kajongi teng ngia kela bomot ngia kela tang na rendang sejerong kata kam terikam habakala bamut hab kalahi baro sirnyang ublayum kwa yangi ban sim tang siteng siliang ban ino hangi siteng usim seladai siteng em ukwa ban sim hi ka total figure ka bangingidan kumne kumbangilang met bat mensim dan kibo ang ate dang kwa le kai ber ka perthai da kala bamut no mantam yo le yesyo ta ga jing ong ka baki babon ki breu kiaong para mengaj behit ke jingkla bomot ke jong im ke jongi kum disamla ke wanra ke jingkemen dan iwe samla pasai di pa pang basmat pahapan keren yang aman kapur kau gasngi yang pastor dua lem yang ngom pilih pop ayu hapan duai kata kajing keren kajungu kalong kajing keren lalam long tok met no para mengaj be ni haban tip ka position ka bakum no ngidan dan kibreu kibaya kala tang kajing mot kajing perkhat andre ka bakam dan kam yangi ka do nut kibalamat ya kajing bhau blai kibala sngau bang banjan syau play bat kham sya janru bat kibala pediang sisa ya ka jingim Kristan ka badon kador ka jingim Kristan ka don kador ma ndai ka bom don dor bat ka dor ka badon haka kalong ka rem hadu kata-kata laban thiet da ki sebai laban thiet da ka tangka ya ban thiet daka lenti kajing sisya bat kajing em ukres bakwa aban penken mau kum ni khandiat hal suaba ngan song kajing em namar kata kani kajing em kebangidan kadai galun dan ba simlun mo simlun thit kali simlun snaying bat kum tater kalun kamut ai kaliang sipor ang tahap siu biang kajingim kebangidan jisu ai kum kalun kabangiyo ban panan kam sipor ka perthai piong kan sadu hang ni em hablek phai biang sutrai bat principal bat sut satai Nei, jisu kuha yang bangin sim ya kan ka principal ka lon no blai. Bangin yo ban pendan kam ha kan ka perthai ya ka jingem ka jongi. Om tang bangin pen phai ka trai ka bangin dai ban hok ban siu. But sut ndai tang ka simple interest ru compound interest. Ma kata ka ka jingkmil tiu blai ka jingem ka jongi ki samla. Bamangin long fruitful hakan ka perthai umdai ki bumdan jingmot suim makia yat klem jingmot em klem jingmot umdan jing temu lalong kum tu suitan bar yang ya ki derung khiang lai long sino ka jingem sei me ya jong su ya kai ni ki derung khiang kata kam dai ki jingem ka jongi ko ki lok ba ye ka jingem ka jongi ka long ban bat ya ka jingem ka bo kresuai kadai kata koki lok para bangai bayi ki khon samla sinrang bat kan thai
kajing khot yangi kalong kumnongin pensyong nongrem ya kajing em kapamangingi dan ngisngeu thu namar kata ngim don hok ban le trai kli ya kan kajing em kapangangadan kadai ka hok ublai kan le pai pat show bat namar kata larangi pen bakla lenti ya kane haka lenti ka bau khme lenti bangi dai banya haka jengem basipor haka pertai kata ngilong ki balarem ubu ya kane ka dokhat ngalong ka lenti to ya ngalong ka jing shisha haka jengem mensem ngalong ro ka jengem de ublai uturwai ka jengem mdai ba uai langkhot langkhai uai da ka papura uai da ka padap uai da ka pabiang klem jingduna para bangai be kum ki khon samla hang nongin pensyong ya kanong rem jong jingem ga jongi haka jing star haka spa haka jing ngeu ba baro kilong materialistic kinja no chisen kasigi ublay kuwa ingi ban wat ya kapapahatam bat kata kalong kajing em bat ukres kata kadai ka nongrim jongi kata kadai ka benta kapamangingi dan kam banyabe tongin yame nang ni daga bakali yala di hanongan pensyong nongrim ya kajing em kabangadan hanongan senya hanongan IT haublay haka jingstat haka spa sibun kiai haka pertai kidan andrei la rangi bakala banjet nginopoi theo nginopoi thong nginopoi lenti kokilok bai tongin yami nang ni ban syam yakinaki lightly ki jing ong ki bau jisu ong ukuran yangi kadai ka declaration ka jing pan banayar haka pertai bau jisu long ka jing em ngalong ka lenti ngalong ka jing sisa ngalong ka jing imde jaru bayaj hanga ubaim haka jing sisa ublay un penyo hangi ya ka jing em ublay un kurku un yarap yangi abangi pensngeu ka kten ka jong ublay ya ka bangi lakran hapring bon ki jing talat tongin ya bukti khmar ublay ka jing duai ko kpa jongi bahabeneng nyai ngo yeme bamelong ka lenti ka jing si sabat ka jing em de iduai ablay menirap ka jing talat ka jongi kum ki samla ka balang bangin bat scam ya kan ka bamemela ai hangi bakan long ka jong me bat bakan lech pai pat sheme ha ka jing kerman ablay kum ki samla apdeng bon ka jing talat kiale ban pendon burom ya me yarap kan ablay ban betin ya ka jingem basa ka jongi bangin nambakla ha ka lenti ka bangiya bangin em ha ka jing sisa bat bangin yo diang ru ya ka jing em ka baname tra jisu ngi diwai khamat jong me ka ne ka por kom ka jing eseng samla kindang don saki wei pat ki program badai ban pendap ba ka ne ka sengi ngi diwai ba men ya lam me ka basa baro ira pingi ablay hapeng bon ka jing ki jing sha tan talai ki jing sha telep ha ka pop setan bangin nang ban yet ya ka badai ban wa de ka basisha berkata ka de ka nongrem ka jingem ka jongi watsa ablay be ki bor ki jong setan ban ka pop kin kenyat yang isi ki riat ka rijab andrei ba men ya lam yang hakalan tika hok jong me ki khon jong me ki khon samla jong ka balang sinrang bat kan thai kin long kin nong phlaya me kin long kin nong kit nong ba ka balang ka jong me ka balang ka jong me kan nang ban kraw
bat buka percaya kariot tep pamelong ublay uba em bat uba shisha kerku yang ia blay kena jing iseng apa deng jing telat ke babon ke pensengau ka keten ke jong mai kenran ngiduai bangin mi nang ne rengkat ba jing perkhat ba thamai ba melong ke lenti jongi ka jing shisha jongi bat ka jing im jongi rude siem ablay ka purami ai seme na bagi duai kirpa dikine baro kerteng turai jong belang Jesus Kristipan amen. Ni penpau ka jing songo I pastor lemato kubor labat preng jongi kon samla bringi lang baro kabat pen kan mau bakren siapang jongi ba hang dong in pinsang nong rem jong ka jing im jongi kum Kristan bat kumno ka jing ya de jongi bat Chris tu ble nak kui pi pastor lemato kubor ba flap bat preng jongi bakin de yo bor bakin ne shong ki donol bakin mensem ki jongi Blay nang I bor pi pastor met bat men sem bat kum joru ka jing sam phang ye phe ha ka jing sakri ka jong phe ka kam ka jong kan ran kuma pila pensungau ru pinang don ka wai program hadim la dap ka ne jing seng ina duai ba blay nang don kat pat phi ka ne program ka badang sa ha ne ka por pastor na kaliang ka jiseng samlang idon ini jing ai sungo ha ye phi kum kadak jong ka jing kemen bat ka jing songu ye phi ya ka jing don bentalang ka jong phi bat ngi I kon samla ka ne ka youth sunday Kulay shibun ni la poi ka benta ban panwai no ye ne ka jing skri jong ye ne ka step ka benta sai sien ngai kuble ye phi baro bat ikin nong simenta baro bat kham tam ya khobor lamba pastor bakin da long kita ki jingbam ki panang ai bor bat ban te ya ki jinglong mesim ki jonge I pen pau ka jing sunguru I organist Mr Dameshwar Lalu I nong yalam jingrai Mr Ivan Teilang Lingkhoi bat ki para samla ba penbet bat penbiang ya ka sound bat kumjuru baring ya ka video jaka YouTube jaka balang ublay unda kurku ye phi bat yangi lang baro bat ka jing sakri jong ye ka next step ka bamenta ina panwai no ka ni jing sakri ka jong ye ka jing roi ka ba aspa arphnyo ka jing roi ka ba aspa arphnyo bat hadian ka ni ka jing roi na song bhab kan karpat I pastor lendon em man bu jing roi ye ki ke bala pendap ka next step bat kumjuru ban pelaj yangi da ka jing kurku panwai ningu yame ablay bala baro namar gospel hallelujah amen ka jing roi ka ba aspa arphnyo Ngu yame ablay balabaro namarka gospel namarka gospel namarka gospel Jesus hallelujah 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 amen habangilong hakaying bendidom lawan ka jing shai lawan ka jing shai lawan ka jing shai boneng hallelujah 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 amen tangini duai ban ngin sayo ikajing kurkupan wai Ublay buk pau jangi bahabneng ya ingu ime
bemela aingi kani ka step bangin mani bangin syakri me haga jinga seng ka bala peniat daga jinga seng samla kum shibenta na ka jing rakhe ye ka youth Sunday mela aingi ka jing kemen kum ka balang bat kum ki khon samla jo ka balang ai bangin ya shakmat halor ka nongrim ka balong Jesus Kristus bau trai ngiaingo na ka benta ki jing syakri baro bangilala ban ayame ban nginget ba me pediang huni ki kinong ai ye ki benta ki ba per ki syakri ki jong me ki lai ka por ka bor ka met bat ka mensim na ka benta kini ka jing seng ker khu ker hai ki ko trai ba de ka jing syakri ka ba ki lai e pastor jong ir ko trai ba wana jangai ban sami kini ka khubor apdeng jongi Jisu balong ka lenti ba ka jing shisha ba ka jing emde yarap ingi bengin IT la deu ni Jisu kumbay pastor ikentu yengi bad bengin yaine bad u barok kisngi ka jing em ka jongi kerkhui pastor ka jing syakri ka jongi haki shipotli ka balangi ba ipay ikmi kerkhui pastor ka yeng ka sem ka jongi hanong ston kerkhu ya ka lek kawan ka jongi ba inang la ban ai ka jing syakri ka babahatam eme kerkhu ko try ka jing seng samla jongi igi jing seng ki badang sa ka ni ka sngi ngin mat ablay ka jing dorakat ka jongme ikini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ka jong try bad undong pen em jing Jesus Christ ka jing ai ka jong Jesus Christ bau try bad ka jing et ba ka jong blay bau kpa lembat ka jing slok ka bat hyang ka jong mat sim bakhoy kin yelong kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai ru keleng satlak ka ne ka perthai menta bat shaduki arta bamjukut ru amen.